Beli pibero kam tam ki besngu tenat ban page ye ki video junga na kapor sya kapor. Natagas ngingan pesan bat pi lai teli kilat pan jab persya ya uksui. Kabeneng kong kadai ka kerteng bakhoj Jesu. Kanai kadai ka kerteng ka ba uksui la ban yeng persya. Namar haga kerteng Jesu. Paro ki jinglong ka beneng parha kendau. Parha ki jaka hapreng kendau kin ki khop kabaar kadai kasnam ukris kajing duai ha kasnam ukris ngilalai loi ta kasnam ukris kumta ha kajing pensoi kerpat ya kasnam jong Jesu namar khlem kajing ki kasnam don jing map ya kapop kabalai kajing nge ha ka kemi bakhoj nadu kabasdang ha kitab Genesis kadai ka maulen nong jong ka khun kan thei ka bala penjat ya usumbai uksut ni dei ban khot karpat ikene ki lai tali ki kerteng bakhoj Jesu kasnam ukris ka kemi bakhoj ko khun kristan habang ngingop ha ka jing pensoi babun phemju dei ban kan ran dien lane sha jing kieng ha kine ki jing pensoi Henry to khot kerpat ya kini ke kerteng bakhoj khanang ba phenlong ki balai loi ha ka jing im jong phi rengkat bat ke jing duai jong phi